na ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 19, kyntien kiba ong kumne. Te haba kin ong ha phi, wad ïa ki nongkren Blei bad ïa ki nongkren byrthong, kiba pah krik krik, kiba kren blom blom, kam dei ïa u paidlang ban wad ïa U Blei jong u? Na ka bynta kiba im, hato kin wad na kiba ïap? Ka bynta pdeng kaba nga kwah ban ïa sngewbha bad phi ha kane ka por kaba mynta jong kane ka sngi, ka dei ki Khristan bad ki jingngeit tynrai. Ki Khristan bad ki jingngeit tynrai. Sngewbha ïa shah lem bad nga. Ki Khristan bad ki jingngeit tynrai. Ban ym ktah than shibun ki kiei baroh, ban shu wanrah tang katto katne tylli na ki jingngeit kiba ma nga phi ngi ngeit. Nga la puson ïa kane ka bynta, ba ka long ka jinghikai ïa nga bad phi sa shisien ha kane ka por kaba mynta. Ha kawei ka por la don arngut shi paralok. Kine ki arngut shi paralok, uwei u dei uba la long Khristan, uwei u dei uba dang long Khasi. Uwei uba la long Khristan, uwei uba dang long Khasi. Te ki la ïaid lynti kumta man la ka sngi, ki ju ïakynduh, ba ki ju ïadon ka jingïakren hapdeng jong ki, la la ka jong ka jong ka jingïatai. Khasi u ong pynïeng ïa ka nia ka jutang ka jong u, ba ka jingngeit ka jong u ka dei kaba biang. Uta uba long Khristan pynïeng ïa ka jingngeit ka jong u, ba ka jingngeit ka jong u ka dei kaba biang. Uta uba long Khasi sa shisien pynïeng ïa ka nia ka jutang ka jong u, ong ba kaei kaba ngi ngi leh, kaei kaba ngi ngi bud, kaei kaba la hikai da ki paid maieit, da ki riew tymmen, ki myn tymmen, ki mynshuwa ka jong ngi ka dei kaba biang. Khristan u ïeng sa shisien, ong em, kaei ba ngi ngeit ma ngi ba ka jingïalam jong U Jisu Khrist ka dei kaba biang. Kwah ban pyrkhat, kumno ka jingngeit jong phi hadien ba phi la long Khristan, hadien ba phi la ngeit ïa U Jisu Khrist, hadien phi la ïaid ha kane ka lynti, hadien phi la im mynta, kumno ka jingngeit ka jong phi, kumno ka jingïadei ka jong phi bad kane ka jingleh tynrai lane ka jing, ba ong mynne ka jingngeit tynrai kaba ngi ngi don, lane ka jingleh kaba ngi ju leh namar ba ngi dei, no, kita ki khun Khasi Khara lane ngi dei ki Khasi. Kumno ngam mut ban beiñ ïa ka jingleh, ngam mut ban kren pyrshah ïa ka, nga kwah phin ïanujor bad ka jingngeit Khristan. Kumno ka jingngeit ka jong nga jong phi kiba ngeit ka long ha kine ki sngi kiba mynta? Bad ngi leh kumno halor jong kane kaba ngi ngi la ju leh halor sha kata ha ka jingim ka jong ngi? Nga kwah ban sot tang katto katne ki bynta, ngam kwah ban sot bun. Nga kwah ban sot tang katto katne ki bynta ba ki Khristan ki dang leh haduh mynta mynne, wat hadien ba ngi la pdiang ïa U Jisu Khrist kum u nongpynim uba shimet jong nga jong phi. Ba ngi dang ïa pynmlien hi ban dang ïai leh, sngap ha, ki longkmie ki dang leh ïa kane, ki longkpa ki dang leh ïa kane, samla ki dang leh ïa kane. Lada phim leh ïa lade phi leh ïa ki khun. Lada phim leh ïa ki khun phi leh ïa lade. Ba nga kwah phin pyrkhat ïa kane bad pynleit jingmut bad wad tarajur ïa ka jingngeit ka jong phi bad ka jingngeit tynrai kaba ngi don naduh mynshuwa haduh mynta mynne. Hato ngi dang snoh ne em ha kine ki jingleh tynrai, ki jingngeit tynrai kaba ngi ngi don haduh mynta mynne? Nga kynmaw ïa ka jingjia ha ka ktien ka jong U Blei, ha ka kitab kaba nyngkong ka jong ki Syiem, ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 20, ha ka jingleh ka jong u Elijah bad ki nongshongkpa ki jong u Baal. Ki nongshongkpa ki jong u Baal ki la duwai, ki la khot kyrpad ïa u Baal ban phah ïa kata ka ding. Hynrei u Baal um jubab ïa u. Hynrei shi khyllipmat ba u Elijah u duwai, U Blei u jubab ïa ka jingduwai ka jong u Elijah. U Blei u jubab ïa ka jingduwai ka jong u Elijah. Uta u Khristan u ong em ba ka jingngeit ka jong nga, ba ka jingngeit kaba la ïalam da U Jisu Khrist ha kane ka jinghikai ka dei kaba shisha. Hynrei uta u long Khasi u ong em ba ka jingïalam ka jong ki paid tymmen, ki myn tymmen ki jong nga bad jong ngi ka dei kaba dei. Nga kwah phin wad tarajur, phin pynleit jingmut, phin pyrkhat ma nga bad phi ruh kumjuh. Kumno ngi leh ha kine ki sngi kiba mynta, naduh ngi la pdiang ïa U Khrist Jisu, Khristan bad ki jingngeit, ki jingleh tynrai kaba ngi ju don ha ka jingim ka jong nga ka jong phi kaba man la ka sngi. Nga sdang na kaba nyngkong eh ka dei ha ka sngi kaba dap snem ki khun. Ha ka sngi ba dap snem khunlung ki jong ngi, ngi ju leh kumno? Kine ki, ngi lada phi nang dei na ka jinglong tynrai kum u Khasi, ïa ka kyrteng ban ai donkam ban suit ban shor. Ym dei ba shu ai la ai kyrteng. Donkam ban da khan, donkam ban da woh ïa ka kyrteng ban sa ai ïa u khun ne ka khun ka jong phi. Donkam ban suit ban shor ïa kata ka kyrteng. Donkam ban kren ban khana ïa kata ka kyrteng shuwa ban ai ïa u khun ïa ka kyrteng. Ngi Khristan ngi leh kumno mynta? Ngi leh kumno ïa ki kyrteng ba la ai mynta? Phi pdiang beit ki kyrteng? Phi da duwai ne em sha u buh kyrteng? Ne shu ïa buh la ka buh ne. Ha por ba la phah i Meikha ki, mo, ki Ñiakha, ki Meikha, ki Ñiakha, ki Ñiaman. Hadien ba la ïoh ïa kito ki kyrteng ki jong ki, phi da duwai ne em ki kmie ki kpa sha u skhem ïa ki kyrteng? U Khasi jong ngi u da suit, u da shor, u da kren, u da khana hashwa ban buh ïa ka kyrteng ïa u khun ne ka khun. Ban eh bok ïa u ba un khih un ksar, ba un long, un bha kamai, un bha kajih. Da kren ki kyntien kiban kitbok kitduwai ïa uta u khun ne kata ka khun ha ka por ba dap snem khunlung. Ma nga ma phi ki Khristan, ngi leh kumno kine ki sngi kiba mynta? Ngi leh kumno kine ki sngi mynta? Bun na pdeng jong ngi. Hey, haba la ïoh ka kyrteng ngi la shu hun beit, la ïoh kyrteng. Kam dei kaba bakla ban shu hun beit. Hynrei ka jingkylli ka jong nga, kato phi la phai ne em sha U Blei ban ainguh ïa ka kyrteng kaba phi ïoh? Sngewthuh ne em ba kane ka kyrteng ka don ka jingmut hapoh jong ka? Shu mynta phi buh da ka kyrteng. Hangne ym don uwei u kyrteng. Phrang Sngi. Phrang Sngi. Buh Phrang Sngi mut ban ong kumno? Ba don ka jingmut ha Khasi ong Phrang Sngi. Phrang kaei kaei ka jingmut jong ka kyntien phrang. Phi sngewthuh ïa kata, te tang ka kyrteng kaba ngi buh ka dei ban don ka jingkit jingmut hapoh jong ka. Ym kum kita kiba ong u Bah Peter. Mo? U Bah Peter, u Bah John, tang ba ki thiah la la ba. Peter ruh, Petros, oh. Kyrteng ruh, Petros, Matthias, ruh, te ki thiah la la. Ym dei kumta. Bun ki kyrteng kiba buh ha kine ki sngi mynta ki long ha kita ki rukom. Te ka daw ngi, nga kwah ban kylli biang sa shisien, hato ngi phai ne em sha U Blei? Hato phi dang leh biang da kane kajuh mynta ne shu sngewhun beit tang la ïoh ïa ka kyrteng? Ne phi ïa suit, phi ïa shor, phi ïa kren, phi ïa khana ïa kata ka kyrteng, ne phi aiti sha U Blei ïa ka jingduwai? Tang ta ban kot ha ka por ba hi dap snem khunlung kaba. Ha ka por ba shong kurim. Ha ka por ba ïa shong kurim, arngut shi kurim. Kawei kaba nga la ïohi ïa kane ka bynta ka long ba katba u nongleit kurim bad ka nongleit kurim ki dang ïa pynkhreh ban poi sha ka jaka ïathoh shong kurim. Te na ka ïing ki kynthei bad na ka ïing shynrang ki mareh wut wut kumba katto katne ngut ban ïakynduh shiteng lynti ban ïa leh aïu? Ai kwai kylliang. Ki ai kwai kylliang. Te ngan buh ïa kine ki jingpyrkhat ïa phi, sa pyrkhat ma nga ma phi. Kane ka, ngam tip kane ka mih naduh kane ka jinghikai ba ngi dang ïa pyrshang, dang ïa leh haduh mynta. Ïa ai kwai kylliang, ban ïa bam kylliang. Oh, ïa kata te ba por ïa saw ïa ai ktien. Nga kwah ban kylli ïa phi. Da phi ong, ba u dei u Khasi ym long, shu mynta. Ka kynthei dei ka Khasi, u shynrang u dei u Mizo. U bam bam kwai, ba ïeng sem bam kwai, phi ni dei ai kwai kylliang no. Pyrkhat bha, pyrkhat bha. Hato dang donkam ban ïa ai kwai kylliang? Da phi ong ban sha ban na shiteng lynti nga kubur ïa kata. Shu mynta na ka ïing ki kynthei ki ong, oh, ngi hap ban leit shaw, namar ba ki bahaïing hasem jong ki shynrang ki wan ngi leit shaw shiteng lynti, nga kubur ïa kata. Ka dei ka burom ïa u khlieh jong ka ïing ban wan ha ka longïing longsem. Nga kubur ïa kata. Ka jingburom. Hynrei ban ïa ai kwai kylliang te nga haduh mynta ngam sngewthuh balei ïa ai kwai kylliang. Nangta kane kawei kaba ki ju leh kaba nga sngewsih bha na ka ba ki leh. Haduh kine ki sngi mynta ha ka por ïathoh shong kurim. Ki leh ba ki ïing ki sem ki kloi. Ki kloi ban pynlut haduh 3 lak 4 lak ha ka por ïathoh kurim. Da pang ba 300 400 ym don wan ai phi. Ha ka por ïathoh, oh, wei 50,000, wei ar tylli ki sniang, wei lai tylli ki masi, ïa wan ar khoi thel. Kano lut kito jingïathoh shong kurim, 3 lak 4 lak. Da phi pang phi, ym don wei ban ai phi 300 tyngka. Kordor kano? Kaei kaei kaba ngi leh. Tang sngewtynnat ïa i Tymmen Sanji Riak i Tymmen Sngewtynnat. Lada don mano mano kiba kwah ban shong kurim, lada phim don pisa, ong i ban pynïathoh, pynïathoh. Tang ma phi ba ïeng hasem wan hapoh ïing mane. Da don pisa ban ïa dih sha saw ïing mane, dih sha saw ym dei tang ïing ïap ma. Ha ïing ïathoh lah ban ïadih sha sap. Bun ki briew mynta ki ïing ïathoh ki wad sha sap. Namar balei? La lyngngoh doh. Dih sa shadut nang lyngngoh arshah, dap kpoh dap leh. Tang da wad sha sap mynta ha ïing ïathoh. Tang da ïadih sha sap ha ïing ïathoh. Lada ym don san jingïa tu sing hikai ka samla. Lada ym don pisa. Kata dei lah ban meh na ka bynta jong ki samla ki sngewthuh ban pynshlur ïa ki ban ai ka burom jong U Blei ha ka jingshakri kaba ki don. Ka jingkylli ka jong nga ka long balei te ha ka jaka ban pynlut katto tyngka, mo, na ka ïing ka sem, baroh ngi don ba ïing sem, mo, mar ka ïing, baroh ngi don ba ïing sem. Balei ha ka jaka ban pynlut katto 3 lak 4 lak pynbun ïa ine hapoh bank jong ki ha ka ïing ka sem ba ki ïa pang shitom ki lah ban sei ine te. 10,000 ban shim dawai, 20,000 ban shim dawai. Kam dei kaba bakla ba phi ai. Kam dei kaei kaba kham bha phi ai. Kham bha ba kin ïoh jingïarap. Dei kham bha ba shu pynlut ïa bam ïa khawai. Da dei ba la tam bun ne sa ka jia ka sngi. Da la dep leh. Oh, ba shu ïatheh ka sniang ka sniang ka la lyngngoh doh. Ka ksew ka la lyngngoh doh. Ki syiar ki la lyngngoh doh hangto. Pisa shu ïa bret kai. Hynrei ka por ba pang pat, ba ong ïa phi mynne 300 ruh, ym don uwei ban ai. Hynrei hynrei kaba ngi leh ha kine ki sngi mynta. Balei ngi leh mynta pat? Namar ba la ju ïaleh. Ngi kloi ban ïatheh namar ba la ju ïaleh. Kata ka dei kaei kaei kaba ngi leh ha kine ki sngi mynta. Haba pang haba shitom. Ïa shakhmat. Haba pang haba shitom. Don bun ki briew kiba leit da ki dawai kynbat. Ka dei kaba bha palat. Ngam ong ka dei kaba bakla. Ka dei kaba bha palat ban leit da ki dawai kynbat. Bad don ruh pat sa kiwei, sa kiwei lei kiba leh kumne ki leit noh sha ki nongkhan ki nongkñia. Don sa kiwei kiba leit sha ki nongkhan ki nongkñia. Haba ki mad ïa ki jingpang, ki jingshitom, ki jingeh ha ki ïing ki sem ki jong ki. Bad don sa ki para leh ki Khristan kiba ong kumne. Ni ïoh ba da duwai la phah la phah duwai. Duwai Hindu ruh biang hi, duwai Muslim ruh biang hi, duwai Buddhist ruh biang. Balei? Ka dei jingduwai te. Phi te sngewthuh te, la khñium to phi sngewthuh. Phi sngewthuh la khñium. Kata u ong, nga ha ka jaka ba u ong, ha U Blei ba shisha, ïa u ong ha U Blei jong u. Da dei Hindu, da dei Muslim. Phi sngewthuh trai. Biang phi leh ha ka jingduwai, da to ruh dei jingduwai, to ruh dei jingduwai. Da wan ki pastor jingduwai, da leh ha u briew jingduwai. Dei Muslim ba dei nongduwai pat. Dei Hindu ba dei nongduwai pat. Dei Khristan ba dei nongduwai pat. Te mynta jingpynshai nongduwai ba pat. Dei ka jingkylli jong nga ka long, hangno ki duwai? Kaei ka nongrim jong ka jingduwai ka jong phi? Uei U Blei ba ki mane ha ki jingduwai ka jong phi? Te ka daw, ym baroh ki jingduwai ba ki dei ki jingduwai. Ym baroh ki jingduwai ba ki dei ki jingduwai. Phi ma nga ma phi ngi la pynshong nongrim. Hato ka dei shisha ne em kaba la duwai, kaba la kyrpad, kaba la leit ha khmat jong U Blei, kaba pyntip sha U Blei, ba ka dei shisha ne em? Hata U Blei ba shisha ba ngi mane, ba ngi shakri. Phi kane ka dei kaba ngi bun sien ngi bakla, bun sien ngi sngewthuh bakla ka jingïadei ka jong ngi. Te ka daw u Isaïah ruh te u ong, ki leit sha kita ki nongkren blei, ki nongkren byrthong, kiba kren krik krik bad kiba kren blom blom. Ym sngewthuh. Ktien blom blom bad ym sngewthuh ki kren aïu, ki ong aïu, ki shu khñium hapoh mynsiem ka jong ki. Shu ïohi ki shyntur ba khñium, ym tip ki kren aïu ruh. Te ïa ki pynduwai ïa phi. Ha U Blei ksuid lem no, biang. La jai Blei, jai pynshah Blei. Katba u duwai nangta jai ha U Blei ksuid. Phi la ïoh U Blei, U Blei ksuid. Sa pyrkhat ïa ma phi. Ym ki jingduwai baroh ki dei kiba dei lut. Pyrkhat ka pynleit jingmut ha uno uno u duwai, phi dei ban pyntip ïa ki jingduwai ki jong phi. Ha ka por ba dang rit ki khun. Te lada dang don ba la leh ïa kane ruh, sngewbha ba sngewbha ngan ong beit, ba lada dang don kiba leh ruh, ïaroh ïa U Trai. Ha por ba dang rit ki khun, bun sien kine kaba ngi ju ïaleh, ki kmie ki kpa. Shuwa ban mih na ïing sngewbha da ïa tap ïong tok na slang khlieh. Lane buh da kyndon jingpynroi ta shane shadien. Lane ta shun noh na sohpet. Ta shun ïa ka lung sohpet. Lei ïa u. Balei? Ani ïa ka sa buit ka sa khai. Ka ksuid ka khrei. Eh, kam ni la biang kito ka khoi. Mano kam shu pyrkhat kita kita. Ha ka jaka phi leh mynta shuwa phi mih na ïing, ba phi dang tieng mynta mynta, pynthikna ïa kine kiwei ba phi leh kmie kpa. Lada phi dang tieng mynta kita ba dang ta ïoh, kynmaw phi leh da kane mynta shuwa. Duwai noh shuwa phi mih na ïing. Trai, ngan mih mynta ngan ïalam shim duwai ïa i khun. Te nga shaniah ïa me pat ba ka ksuid ka khrei, ka sa buit ka sa khai, ka kren byrthong, ka kren sniew jong me, jong kan lah ban leh ïa i khun jong nga. Buh da ka jingduwai. To khlaiñ ka jingduwai na khlaiñ te i kyndok jingpluid ne. Te wat ri te kyndok jingpluid nga ngoh te te nga haduh ngam sngewthuh phi. Ka shun, ka shun na ni na lait shun kre. Dei sa. Nga da dap ler nga suk poh ta nga khleh shynrai, shynrai di dawai di ka dawai. Nga khleh shynrai ka shun nga di, ta nga ta nga jrong, nga kat nga ta nga jrong ka shun mun ta ye. Nga khleh shynrai ka shun, nga di krat, ani nga rap poh. Tang khyndiat ka shun, rai kan ma ka shun ka pynïeng ïa ka nirba. Te ban tah na jrong te la pat ïohi ba ka shun ka treikam. Te ngam tip pat balei ki para bangeit ma kumjuh ki ngi wat ma ngi ba la ngeit ïa Jisu Khrist te. Kata ne. Donkam sa ban leh mynta. Pyrkhat ïa phi donkam sa. Donkam jingshisha. Phi la ngeit ïa Jisu. Shu duwai. Aiti sha Jisu. Trai ri sumar ma me ïa u khun jong nga. Nga tip ba ki nongshun ki don, nga tip ba u ksuid u peit, nga tip ba u Soitan u peit. Tangba nga la buh ïa i khun jong nga ha ka kti jong me da ka jingduwai. Sumar ma me ha Trai kane ka sngi baroh kawei. Lada nga bah shadien, ym don sniew ba lah ban leh sniew ïa. Lada nga rah shakhmat, ym don leh sniew. Tangba ngam donkam kyndok jingpluid, ngam donkam shun, ngam donkam rynsun, ngam donkam kita baroh hoi. Nga donkam ïa me Trai, ban sumar sukher ïa i khun jong nga. Pyrshang noh ri ri thymmai. Pyrshang da kane ka jingshisha, ym dei tang ba thymmai. Pyrshang da kane ka jingshisha, phin ïohi ïa ka jingkhlaiñ jong phi ha ka jingïadei bad u Khrist Jisu ban shaniah ha u. Balei ngi leh kita baroh, phi tip ba ka jingshisha nga shem ba ka daw dei kim shaniah te. Kim shaniah te ïa ka jingngeit kaba ki don ha u Khrist Jisu. Kim shaniah te ïa lade ruh kumjuh ba ki ngeit ha u Khrist Jisu. Ngi ïa kumno ruh kumno ruh. Phi la mih kita mo la dei ka jingim shaniah te. Ïa kumno ruh kumno don ba kum peit. Mynshuwa nga ïathuh ïa phi nga dang wan na Kerala ba nga dang ngeit ha ka saboi. Nga dang ngeit ha ka saboi. Nga shu kpoh beit. Nga shu kpoh beit. Ma shu wan ïa ka dok para bangeit wan ïa shu. Ah, sahab. Te leh no sahab palos no kpoh la da la. Te thoh saboi, saboi, thoh saboi. Mynta pat man ka sngi nga mih, man sngi ka dok briew. Ym ju shu kpoh pat mynta. Nga shu kpoh dei tang lada nga la leh start, nga la bam kpot ba ka shi sngi, rung restaurant ruh bam, rung hotel ruh bam, nangta ka dei la wan nangta bam sa ka lumri, bam sa ka shana, te la da kpoh. Balei da kpoh, la bam lumri te. Namar peit ki para bangeit itynnad ïa nga. Te, are style itynnad ïa. Da kwah ban itynnad da plat sñiaw to ban tam hniang ne ere phong ko jaiñ ko ba jot. Tang ba ba peit ïa ki wei. Haba leh style itynnad te kumno itynnad pat mo ba bun sien kaba nga shem ba balei ba ka jia kane ka jingat kpoh ka jingsih kpoh ba bun ïa ba namar ba itynnad kiwei. Don itynnad. Ade nga sngewbha mo phi. Itynnad ruh sih kpoh. Te da kynsniew pat ong ïoh shah ksngut. Te ne kumno pat mih na ngi shu na shabar kumta. Sa pyrkhat ïa ma phi. Ngi long Khristan ha kano ka rukom. Kum kiba ngeit ïa u Khrist Jisu. Don mano mano ba pang at, mynshuwa la shu ong ba la shah thap thlen. Phi tip mynta ba pang at balei? Phi tip mynta ba pang at mynta balei? Kiba bun baroh ki tip balei pang at. Mo, ka la bynta sniew khlai. Shiliang sniew, sniew khlai, u briew u at. Lada u khlai u bha u at, ma kim treikam bha, ki don jingmut ar ïa tai, u briew u at. Ka jingat kam dei than ba leh sniew. Te mynta ba shano kito ki nongleh sniew ba ki jah. Dei baroh kiba at dei ba leh sniew. Trai pangi sha bi at la sha kano ba leh sniew. Te ma nga bna ngan sha ïoh la i pangi sha leh sniew, ma tip ba dei dei. Te nga la pyrkhat mynta pat dei, nga shu pyrkhat ma nga marwei, nga la pyrkhat i pa, nga i pangi la kumno u sniew u khlai. Nga pynlong i ban siat ka kpoh, ban siat ka met ka phad. Pynlong i pyrkhat ha. Ka jingim ka jong nga ka jong phi. Kaba ngi donkam ha ka jingshisha ban sngewthuh. Ha kum kata ka por ngi leh kumno? Ha ka jaka ba ngi ngin duwai, ngin kyrpad ïa ka bor ka jong U Blei ban wad ïa ka jingsumar, ngi leh pynban sha kito ki nongkhan, ki nonglaw, ki nongkñia, ki ong, "Ah, ngi la leh sniew u briew ïa phi, leh kumno da leh sniew. Leh kumno da leh sniew." Wanrah kylleng, wanrah syiar. Dei re. Dei re, haba leh sniew te. U la un pynlaw ïa phi khlem syiar, eh. Un pynlaw ïa phi khlem kylleng, eh. Wanrah ksiar, wanrah pleng, then hadien kata sa pynlaw, sa pynloi kata. Para bangeit, lada phi dang rah pleng, rah ksiar, mut ka jingshaniah jong phi ka dang dei ka ksiar rah pleng. Phim pat don Blei ban shaniah. Phim pat shaniah ha U Jisu Khrist uba lah ban weng kita baroh. Haba cross kumne u ïong ha surok. Haba cross kumne u ïong ha surok. Ki ong ani ne ka sniew pok ku ïung kane. Ïa, ju briew ka kali skul ju briew. Cross kumne u ïong. Mano wan jingwan makan ta tio. Ngi dang ñiah kali. Bah pun dang ñiah kali ka cross kumne u ïong. Ani kumne u ïong. La la la, ñiah ngi ñiah. Ba shong shu slap jar, khlem ong ïa, cross kumne u ïong. Ai bi da, ngam ïa. Cross kumne u ïong. La la, ani kumne u ïong. La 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 la. Ai bai. Woi su ïa. Balei, namar nga la mih da ka jingduwai ka jong aiti ha U Blei. Ka sngi jong nga baroh kawei nga la shong mynstep. Haba nga khie nga Trai nga aiti ka sngi baroh kawei. Te ym ïoh ïa u. Haba u dei ban ïaid lynti te u ïaid da. Ngi pat ngim ïoh ïa u na jingsngewbok. Hapoh Japan ngi ïathuh ïa phi. Ha Japan, ha Germany. Lada cross kumne u ïong, ïong ani good luck ïong ka dei kaba bha bok bha. Oh, mas ngi cross kumne u ïong ki dei shah ki dei kmen hapoh Japan, hapoh Germany. Ngi mas ngi sngewbok. Ym long te ban leit biang jam na ïeng shuwa. Balei? Apa na leit ki dei cross kumne u ïong khmat. Oh, jam shuwa long ta. Ym treh ban leit. Blio, cross kumne u ïong. Kano, kine baroh ki dei ki jingngeit ki babieit ki jong nga jong phi. Lada phi la shaniah ha U Blei, kumno kam slai, kumno kam. Phai sha U Blei te, ai phi la jong ka jingim ha U Blei. Shah ïa u ban pynïaid ïa ka jingim jong nga jong phi. Ba la ju poi sha ba kut, la poi ba pdeng ba khadduh iba donkam ïa nga phi tip. Ba ha ka sngi kaba ïap briew. Ni sngi ba ïap briew. Ïa ka met la ju buh kumba ar sngi ar miet lane lai sngi lai miet ha ïing. Kam dei, ngam ong ba kam dei, phi lah ban leh ïa kata. Phi don pisa pop pop ïa buh san sngi ruh biang hi, ïa khawai ïa tu. Namar katno buh bun kitu ki bei riket, ban khalai sha ruh, oh, kmen la. Ja ïoh bam free, ka doh ïoh bam free, lehkai kat bamon ka jingkhawai kaba bha, oh, dei. Da phi don pisa ïa shi tylli ruh dei leh. Da sngewthuh ni inject la ja ka sngewthuh ta. Phah inject. Ka jingshisha. Phi. Ngam ong ba la ban buh ïa ka met ïa ka ïing. Sngap nga. Katba ha ïing, oh, ni la leh nga te na ni sa te jaba. Ai, ki, oh, di, happy ko na wai. U ba bang dok sniang ba pa jat ma sing tu shabar ka jingkhawai ka kai. Hapoh ki nang ïa, ki nang ïa suk suk. Kata ka dei kaba jia. Ki ïing suk suk ki jong ngi ki long kumta. Lai miet lai sngi. Hadien ba la ïap, hadien ba la dep ïa kato ka met na ki ong. Te u long khang u phi ki jingkhang. Bli u long khang jingkhang. U long jingkhang, u long khang jingkhang. Bli u long khang jingkhang. U jingkhang, u jingkhang jingkhang. Shu tu dang dep. Aku khang mo te di phlak mo. U jingkhang jingkhang bli u. Por long ra pat dap lai miet. Te, di shitom jingmut hata. Kli u jingtip ha. Nangta pat kat pat ra ïa ka met na ïing, nga kynmaw por ba khlad i mei i tymmen lang ba khlad, tymmen lang ba. Msha ni sum ring. Ani khlad sma sem da khlad da ïa kai no, sma sem. Met long ni sum ra. Beli. Ka met da don ha ïing kumno mei ni sum se. Te phi. Kum kine ki sngi mynta, katne ki jingshit, lada la treikam, khlem ni sum, la sma sem mynta wan shong ïing phi. Lada ka ïing ka ktieh, la pynkhoi re, ïa le, kamar ïa sop rben ka ktieh to to. Phi khai ki briew mynta ki sngewtynnat ban wan shong kai ïing phi ba ktieh. Ni nga da leit nga la leit kynjing phi mynta, shisha nga long phi nga la leit kynjing sha ka ïing ktieh than. Ma nga nga dei briew sngewtynnat than ban sop ktieh. Tang ma ïa sop shipang pang ka biang ni, ni ïa shong hapoh ktieh ra. Ni. Bhai pynkhut. Dam dei than ba leh than ba don pynbah to ïa ha ka por bym don ba don dei than ba ïa. Tang pynïap ïa sa pynkhut malang. Dam dei than ba ïa. A kyndong ka chlok ba ïa sa ki sniew ki ei ki ei to to ïa no to. A dei sa khmat khmat ki briew ba wan. Te ka ba ngi ïohi ka long ba kane ka ba ngi leh na. Ym long ban khang jingkhang lai miet lai sngi. Balei ïoh? Ngi wan bym bam ja. Ïa wan peit jingjia, ïa wan peit jingthiah, ïa wan peit ïa i mei, ïa wan peit ïa i pa. Nga lah ban sngewthuh balei kine ki jingngeit ki dang ïai bat haduh mynta. Ngim dang ïai bat haduh mynta. Te sa pyrshang la mynta la don bakla ïa, khang jingkhang la ma slep tep ïa ka met. Jia ïoh. Kumno ne? Namar balei ka Baibl ka ong, uba ïap bad uba im kumjuh u kren shuh. Kam ju don jingïasnoh uba ïap bad uba im. Ka Baibl ka ong ba Ecclesiastes le u ong, ba ïa kiba ïap la klet syndon haba ki la ïap. Ka jingkynmaw ïa ki ka la duh, ong Ecclesiastes ha ka jingthoh ka jong u. Ngi pat te, em, ngi wan sha ïing. Ngi wan te jingkhang. Ata shu 12 baje na la mas la te ya. 12 baje phi ïa sngew phi ïa. Tu kum ïa. Te nga long phi haduh mynta te nga la ap bun sien. Por ba ngi shu tu khana ngi por ba ngi nga ap te ngi ïa sngew ngi. Namar ba ngi shisha ngi tu ngi. Nga la ap 12 baje. Te ki don ba nga ïa sngew ba ngi nga kham ïa sngew te don. Long phi nga kham ïa sngew shisha kham ïa sngew. Te ïa don kiba ïohsngew te wan tep la tang ma tang ïohsngew shisha. Ka jingmut jong nga ka long kam donkam de. Kam donkam. Phi kwah ban ïa ap ba ïa sngew ïa ba ïa sngew ka biang. Ani ban da buh ïa ka hukum ban da plie jingkhang beit te nga ïa hap. Phi ne buh ïa ka hukum ban ba ngi donkam ban ap beit la ngi la sngi. Te ka taru ngam ïa hap. Shu mynta dei ba duk pat. Ba plie ym don kha shuh ïa ban shet ki khun. Ïa lade te dei u kur jong phi, to lah ban bam ïa u kur jong phi, ki khun ma ïa ym don kha shuh. Ap lai miet lai sngi, da la dap lai miet sa dei ba la. Kita kin bam duwai. Da wan bam kita ruh ha ïing, so bieit mo, ba khot ïa wan bam lut. Ne mo. La, para bangeit ka khat ha. Kiei kiei baroh kiba ngi leh. Ki don kiba biang ban leh, bad ki don ba donkam than shuh ban bun ïa ki. Sngap shuh, ong shuh. Kata kata. Ynda la ïap ka met, la rah ïa ka met sha lum jingtep. Rah ruh kum jingkat ba ka pleng ja, kwai, tympew, bad buh hangtu, sha bam. Ngi ruh la leh ba, dei tang. Wei, ap ba, jan ruh ngi la leh, ki longïing jong ngi. Ngi ruh la leh, na ïing jong ngi la leh, nga kynmaw mynshwa i pa ruh nga da leh sha lum jingtep shi lap eh. Ngi la leh. Da buh pliang. Da buh kwai, da dei buh khlaiñ buh kwai, buh kwai to ar song lai song. Kwai ba la thlih te pa. Da phi wan ba la kum snem, da dei ka plastik kaba ma thaw sah ko plastik ka sah to kwai to la ko to ma shu to la ko le. Ba la phi ma la non bam. Kaba kumno kata ba non bam, kato ka pliang kan sah to. La da dei shisha non bam ja de, da dam dam ja. Ani la non bam ja. Tip shu da phi non bam ka myrsiang non bam ka. Ka sim. Da la dei wan bam ja te la dei nong kai. Te la dei bam ja kham sat na ka pliang. Namar ka sarang te ko shi snem. La dei nong ko taro. Ka ja la wan bam lei kham sat ïa ka pliang. Ba ka sarang ko shi snem. Te ka la okay, okay, okay. Ka la ngi leh ha ka jingim. Ngi shu pynbud pynneng ïa kaei kaei ba leh. Kaba jingshisha kam don nongrim ïa nga ba leh kita ba khot. Nga kwah phin buh ban ïeit ïa lade kiba ngeit ki jong U Khrist Jisu ha kine ki sngi kiba mynta. Kaei kaba ngi lah ban leh ha ka jingshisha? Kaei ba ngi lah ban leh ha ka jingshisha? Ha ki bynta baroh kaba ngi ong mynne. U Paul u kren ïa ki ktien u ong, la pyllait lut ïa nga bad phi ha U Khrist Jisu. La ai ïa ka jingpyllait lut ïa nga bad phi, ngi don kane ka jinglait lut. Ngi la ïoh ïa ka jinglait lut na U Khrist Jisu. Na kita ki jingleh kiba tynrai. Na kita ki bym pyrkhat tynrai. Na kita ki baroh ki bym tei ei ei ïa nga bad phi ka jingngeit Khristan, ïa ka jingngeit Khristan, ïa ka jingngeit Khristan jong nga jong phi. Ngi la lait lut na ki ha U Khrist Jisu. Balei ngim donkam ban ai nguh ïa U Khrist Jisu ha kiei kiei baroh? Balei ngim donkam ïa ka ban pyndonkam shuh shuh ïa U Khrist Jisu ha kiei kiei baroh? Ban pynskhem ïa kaei kaba ong ïa phi mynne. Ecclesiastes ka lynnong kaba 9. U kren ïa kawei ka phang pdeng hynrei u kren u kumjuh ïa kine ki bynta ba u kwah ban sot. Ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 4 bad kaba 5. Bad kumjuh kaba 6, u ong kumne. Naba ïa uta uba la pynïasoh bad kita kiba im baroh don ka jingkyrmen. Namar lah u ksew uba im bad ïa u sing uba ïap. Dkhot ba 5. Namar kiba im ki tip ba kin ïap. Hynrei kiba ïap kim tip ei ei. Lane kim don nong ei ei shuh. Namar ka jingkynmaw ïa ki la klet noh. Ka jingkynmaw ïa ki la klet noh. Ka jingïeit jong ki kumjuh kum ka jingshun jong ki, bad ka jingbishni jong ki ka la duh noh. Lane kim don bynta ei ei shuh lano lano ruh ha kaei kaei ba ju leh hapoh ka sngi. Kata ka dei ba ka Baibl ka kren shai. Kiba la ïap ki la ïap. Kim don bynta ei ei shuh. Ta ka daw kumno ba ngeit ka jingim ka jong nga ka jong phi kiba ngeit ha U Khrist Jisu. Bad kine ki rukom ki jingngeit tynrai, ki jingleh tynrai ki jong nga ka jong phi. Pynshong nongrim bha, pyrkhat bha. La ki long ne em kiba pyndon burom ïa U Blei ban leh ïa ki? La ki bha ne em? La ki tei ne em? Lane kine kiba shu leh tynrai tang namar ba la ju leh, nga ong ïa phi ka bha ban leh shuh. Ngam da ong ïa phi da khlad mano mano ruh nga leit sum beit. Phi don met ïap ha ïing, phim don met ïap ha ïing, ngam tip, nga leit sum ba la kwah sum te sum. Ma U Blei nga sngewthuh ba ka jingleit sum jong nga kam pynjah burom ïa uto u nongïap, ba ka jingleit sum jong nga kam pynjah burom ïa ka ïing ka sem. Kata ka dei ba nga kwah ban ong. Kiwei ki bynta ba kumjuh nga kwah ban pyrkhat ha kata ka rukom. Ka jingpule kaba khatduh shuwa ba ngan pynkut ïa kane ka jingkren ka long, hangno phi ïeng ha ka jingngeit ka jong nga ka jong phi kum ki Khristan ha U Khrist Jisu? La phi ïeng ha ka jingngeit Khristan ne phi ïeng ha ka jingngeit tynrai kaba ngi don? Phi shaniah ha U Blei ba im ne phi shaniah ha kita ki jingngeit kiba phi don na ka tynrai ba phi wan sha U Khrist Jisu? Ne phi shaniah ha kita ki ktien blom blom, ki ktien byrthong ki jong kita ki nongkhan ki nongkñia, kiba kren krik krik, kiba kren blom blom? Ka shong ha la phi ban pynleit jingmut. Hato ban ngeit ha U Jisu kam pat biang? Ban shaniah ïa U Jisu kam pat biang, ban shaniah ïa ki baroh? Ne phi kwah ban plus ïa U Jisu bad kine? Nga ngeit ïa U Jisu, nga donkam ruh ban leh ïa kine. Nga ngeit ïa U Jisu, ngan bud ruh ïa kine. Ka la biang ïa nga bad phi tang namar ba ngi la don ïa U Khrist Jisu ha ka jingim. Kata nga kwah pynkylli biang ïa lade sa shisien. Kumno ka jingngeit ka jong nga ka jong phi kum kiba ngeit? Haba ïanujor bad ka jingngeit tynrai kaba ngi don, bad ka jingleh tynrai kaba ngi ju leh, kumno ngi long ha kine ki sngi? Kiba ngeit ïa U Khrist Jisu, U Blei un kyrkhu, un don ryngkat lem bad phi. Mo, phi ba ki don bun kiei kiei, ngan shu sngewthuh tang katto ne kiba ngi ju leh man la ka sngi. Kiba nga i kim da dei tang kiba donkam. Nga i ruh ki kim dei kiba tei. Kiba kham donkam ka dei kane, ban shaniah, ban aiti, ban buh ïa ka jingim jong phi ha U Khrist Jisu.